Ublay fi kihab kibarit sa sisimpat nga kwa ban ay fi huway kaji tu kana na kabadon kaji hikay na kitin kajang ublay. Kakitin ublay kahikay ingi bangin day banlong kibriw kiba dap da kajing iig. Kamut kibadon ya kajing iig kajang ublay. Fi ublay ukwa ingi bangin iig ya kibriw baro. Mday bangin iig tang ya kitu kiba iig yangi ni iig tang imay pa hoy kalong kabaday kinban kipara kalong kabaday kiba yung sem kataru kalong kabaday tinray ublay ukwa ingi bangin iig ya baro kibriw mday tang kiba yung sem nray wat ya kitu kiba dog kiba big kiba kiba pang kiba sitom kiba sem janjar nata susu paday jisu hikayru ba wat ya kitu kiba ngim ithu ru in iig iki haba bat ngi kloy ban ngilot ngi de ban long kiba kloy ban yarap iki kanu no kapor ka bikidon kam dikon ublay hakikon ublay kajing e kamdon limit lane kamdon ka kendon lane kamdon uta uput usam bon ngan e tangi kita ngan e tangi kita ringi don kam ban e baro wat ye kitu kiba shun yangi wat ye kitu kiba tim yangi ru ngin haban e yaki bat ngin duwai ru na kam ta jongki te ke e ka ba ngakwa ban ye tu kana kani ka pos nga bahama spang way unong yalap uba kraw don way unong yalap uba kraw ba uba julek ban yalap keleng but uni ubreu uni unong yalap u kajing yalap kajing u ka ba kam yalap bunsin kalong ban ye ki para breu ban ye ki para lok ki para jor ban ye ki ba yung sem ban ye ri ublay ma te hakawi ka por lek ban yalap hakawi ni giji seng ko heba spang ni giji i kajong ublay ka ublay i ya ki breu baro bat u hikairu ba ngiru ngide ban i ki weiru mo ka ublay i yangi tenda hakata kasni ka ublay lap da la janmit ka por janmit ka si ublay lawan phaino sieng de kali bat ka phla kalong ba dalapoy ta hakta ka way ka jingking kemudian ka wa ka bajeliu ba sepo porian unta ula pointa ula lengo bani i badon spoon ba ki brew ki be yang kai yang ta ki be yat serum seneng ki pikai situ sepo de unda la pointa hajan ula penyeng ya kali ki u bat ula mi na kali te ula hian na kali bat ula kali na kita ki brew ki bayat serum seneng ki ong jayu muang ni beli pia lombreu kane di uwe na pning kita ki prig badan tau la jubab wang kadon ka we ka kali ka ba hap seti sepo kati kali ba hap po kati kala hap po kala ngam po te tau la lungo ula pik kita kali wang kim ya itu ki breu kita ki wang ngiting itu tang batip kadi kali imat kena kata ka sinong ka de na sinong ka jong ui ken jong to no yalam wang kata te kali le bi la sunya klumaru raibar to tu ka baya kwa banya syong kali mo kwa banya li syang de to kamat ja kumta te ula suyang kai upik kai anta ubeng ukho ya kita gibriu ke balahap sa porian padahal ta por one way to men uang yu ta uno yalam pile yung ni tau ni yalam uang ngapik kai ti kali ke bahap sa porian kumno pipik kai ti ke bahap sa porian pimtip ba hakatu ka kali kalok ka jong pi bat ikon jong pi ki dan lang wong kum lu ta ikon jong pi bat ilok jong pi idan repok katu ka kali bat katu ka kali kala hap seti sepo keti kala ngam sepo mar kum ta to no yalam ula loit ya kakut ka jong ula loit ya ki utai ula bread ta po madan ula mare wood sata ulit ban yarap iki tinrei ndo la lek ta pa de mla le isu kali kala ngam sepo kita ka khun jong u bat kalok jong u kliap jalam pisung tu ye kani ka ji tu khana ka jong nga try une uno yalap ulong bru bukum no udei uno yalap ubanang ban ong ki we ye ki bru kat baila depat umdan ka jing ni yu kata de hakaba ulo yu kata kali ka lahap saporiat hakaja ka bu unlek ban yarap lem yiki nrei umdan ye kata ka mensim ka jing ka besisha kumta ka ula siyang kai te nri kla japan ban ba ki badon po kali ki dei kalok jung u bat ka khun jung u te kumta ka ji kai ki muyo nang ne kalong ba haba ni ki we ngin na do ka do no te na ta ka daw bak ten ublay upol ong
uang ba to ai ba kajing i jong pi kan long ki breu baro mdei tang ya kita ki bangi i tang ya kita ki bangi i ringin i gitaru ki bom i yengi ya gitaru ki bom itu yengi bat kajing i jong blai ka kloi bangin yarap lem ya ki wei pat abadan hapdeng jong ki jing jenjar hapdeng jong ki jing te nga ma kwa ban ong pi ki hep ki brin ai ba ka jing i ka jong blai kan san na po jong pi pinang he nang san ha ka jing i ka jong blai bat abadan ka jing i jong blai ni kloi ban i ru ya ki wei tila da pi kwa ba ki wei pat kin i ya pi i chwa ma pi ya ki breu da pi kwa ba ki wei kin yarap ya pi yarap chwa ma pi ya ki da pi kwa ba ki wei kin buram ya pi buram chwa ma pi ya ki wei pat ngai ublai un isnai lomba ini je tu khanai balengkon ba pinang ban i ki wei ru ndai tang ya kita ki ba pi i rei ki tu baro wadan hapdeng ki jing te pe uni unong yalap nong ya pi bun sen u yalap sepang ki jing i bangin yarap ki wei pat bangin long ki ba kloi ban isnai ki wei pat kat bai la de sem la long kung ta bat kelaja ha ka ba ki ba yung ju kelangat i kan ka apot ki jing jenjar to blain kur khu pi kan step nang he nang san ha ka jing i ya ublai bat ki breu paro amen.